Yn ym lah ban len ïa kata kaba hapoh jong phi. Yn ym lah ban len ïa kata kaba hapoh jong phi. Kane dei ka subject ïa kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi. Hynrei shuwa ïa kata, nga ai khublei ïa phi ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi shisha ha ka kyrteng kaba thiang kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka kyrteng kaba thiang na kiba thiang tam, kaba don bor na kiba don bor tam. Ka matchless name, ka kyrteng kaba ym lah ban ïanujor bad kano kano ka kyrteng. U Blei u nang kyrkhu ïa phi katba phi nang sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad U Trai hi u nang pynsleh ïa phi. Ba nga ngi kane ka ktien kaba ngan pynsngew ïa phi kan da long shisha ka bor ïa phi kane ka sngi. Ba kan da ai jingshai ïa phi, kan da ai jingshemphang ïa phi. Ba kan da long ka jingkyrkhu shisha. Te nga kwah ban kren ïa kane ka subject ïa kane ka sngi. Yn ym lah ban buhrieh ïa kata ka jingshisha kaba hapoh jong phi. Yn ym lah ban buhrieh ïa kata ka jingshisha kaba hapoh jong phi. Hooid, haba ngi ïaid ïa kane ka pyrthei, ki don ki briew kiba ngi i sharum shaneng. Ngi i kumba ki kmen bha. Ngi i kumba ki sngewbha. Haba ngi peit ïa ka dur khmat jong ki, ki rkhie, ki ïa hi hi ha ha. Hynrei kaba shapoh te kam long kumta. Kaba shapoh ka dei beit ka jingïam, ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. Namar haba don marwei, jaw tang da ki ummat bad tang kata ka jingsngewlong marwei. Ïa kata ka jait jingim la khot ka plastic life, ne ka jingim kaba long plastic. Ïa kaba shabar ka long da kumwei bad shapoh ka long da kumwei. Hooid, kum ki briew haba ngi peit em, ngim lah ban bishar ban ong shisha, ani i best ine. Namar ba ngim lah ban tip ïa kata kaba shapoh ka jong u briew ka long kumno. Don ki briew kiba na jrong i kumba leh bha, hynrei shapoh pat u don u mynsiem ksuid, mynsiem sniew, mynsiem bymman. Kata ka rukom rkhie ruh i kumba kmen shisha, hynrei hapoh pat ka dei tang ka jingkthang. Lane kata ka jingim kaba shu long plastic, da rkhie lane da smile lane da leh kiei kiei ba shabar i kumba best eh. Hynrei hapoh te ka dei beit kaba kthang, kaba jew, kaba ym sngewtynnat bad ka jingim kaba long marwei. Hooid, ki briew kim lah ban ïohi kata, kim lah ban tip lada ki briew ki im ka jingim kaba kum kata. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, dei tang U Blei ba ithuh ïa kata kaba hapoh jong phi. Bad kumjuh ruh u Soitan ruh u ithuh ïa kata kaba hapoh jong phi. Kaba U Blei u ithuh ïa phi kaei kaba phi long, ym dei ïa kaba shabar hynrei wat ïa kaba shapoh, wat u ksuid u ithuh ïa kata kaba shabar ka jong phi, u ithuh wat ïa kata kaba shapoh ka jong phi ruh. Te dei hangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu bun bun sien u da sneng ïa ki ksuid ba kim dei ban kren. Namar ki pyrshang, ki ang ïa ka shyntur ban ïathuh ïa kaei kaba U Jisu u long. Ym dei tang kaba shabar, hynrei ki ithuh ïa kata kaba shapoh ka jong U Jisu. Te dei hangta U Jisu bun bun sien u sneng ïa kine ki ksuid ba kim dei ban kren. Phin da kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh. Lada ngi pule kane ka por na ka gospel ka jong u Markos, kane ka lynnong kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ba la don ta ki ksuid. Ngan pule na dkhot 32, ka ong kumne: Ynda la jan miet te haba la sep ka sngi, ki la wanlam ha u ïa kiba pang baroh bad ïa kiba shong ksuid ruh. Te baroh shi shnong ki la wan lang ha ka jingkhang, ba u la pynkhiah shibun kiba pang na ki jingpang babun jait, ba u la beh noh shibun ki ksuid. Bad um shah ïa kita ki ksuid ban kren namar ba ki ithuh ïa u. Ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu. Ki briew kim ithuh ïa U Jisu. Hynrei ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu ïa kaei kaba u long bad ïa kaei kaba u dei. Ki ithuh. Ki ksuid pleng ki ithuh. Te dei hangta kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, lada ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu em, ki ithuh ïa phi ruh. Ki ithuh ïa phi ruh. Lehse don ki briew kiba im ka jingim i kumba ki riewblei eh na shabar, hynrei na shapoh kam long te kumta. U Blei u ithuh ïa kumta u briew, ki ksuid ki ithuh ïa kumta u briew. Kaei kaba hapoh ka jong phi? Phi don aïu kaba hapoh ka jong phi? Bad phin ym lah ban len ruh ïa kata ka jingshisha. Kaei kaba don hapoh ka jong phi? Namar ïa kata kaba hapoh la ithuh da U Blei, la ithuh ruh da ki ksuid. Te dei tang u Jisu u ong ïa kine ki ktien. Ym baroh uba ong ha nga A Trai, A Trai, uban ïoh rung ha ka hima ka jong U Blei, ne ka hima jong ki bneng. Dei tang kita kiba leh ïa ka mon ka jong U Kpa uba ha bneng. Ha kata ka sngi kin ong, hato ngim shym la ïalap ha ka kyrteng ka jong me, hato ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong me, hato ngim shym la pynkhiah ïa kiba pang ba shitom ban leh kam ba U Jisu u ong ngam ju la ithuh ïa phi, khie leit noh phi kiba trei bymman. U Jisu u ithuh ïa kita ki briew. U ithuh ba ki ki long duplicate. Ki im ka jingim kaba shu leh riewblei, hynrei na shapoh kam long kumta. U Jisu u ithuh ïa kaba kum kita. Bad u ksuid ruh u ithuh ïa kaba kum kita. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la don shisien kita ki khun jong u Skeva. Lada ngi pule kane ka por, na Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 19, ka ïathuh ïa ngi ba kita ki khun Skeva ki la leh mynleh, ki la leh mynkhot ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Namar haba ki peit ïa u Paul, u Paul kaei kaba jia, ki wanrah da kita ki rumar, ki wanrah da kita ki jaiñ kyrshah. Bad haba ka dei ka met ka jong u Paul, ki briew ki ïoh khiah. Kine em ki long so impressed ïa ka jingim ka jong u Paul, ïa kaba ki ruh ki ong, kine ki dei kiei ki nongleh byrtong, kine ki dei ki briew kiba beh ïa kita ki mynsiem ksuid kine ruh. Te dei tang haba la don uta u briew uba ïoh ïa kata ka jingpang ksuid, ki la leit ban beh ksuid bad ki la leh mynkhot ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Te dei hangta ba kita ki ksuid ki da kren bad ki da ïathuh kumne, ki da ong, ïa u Jisu ngi ithuh, ïa u Paul ngi ithuh, hynrei phi, phi dei kiei? Ka mut ban shu leh mynleh te. Hooid, phi lah ban leh mynleh, ban khot ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Ki briew lehse kim ithuh ïa kata, hynrei u Jisu u ithuh. Bad wat ki ksuid ki ithuh ïa kita kiba shu leh mynleh. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, kane ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 11, ngan pule ïa ka kumba ka long. Te U Blei u la ju leh ki kam kiba kham khlad da ki kti u Paul, kat haduh ba ki la leit lam ha kiba pang ïa ki rumar lane ki jaiñ kyrshah na ka met jong u. Te ki jingpang te ki la jah noh na ki, ba ki mynsiem bymman ki la mih noh. Hynrei don kiba na ki Jiw kiba shang kylleng, ki nongbeh ksuid, ki la leh mynkhot halor kita kiba shong mynsiem bymman ïa ka kyrteng U Trai Jisu. Ki da ong, nga pynsmai ïa phi ha uta u Jisu ïa kaba u Paul u ïalap. Te la don hynñiew ngut ki khun uwei u Skeva u Jiw, u rangbah lyngdoh ruh, kiba la leh ïa kane. Te uta u mynsiem bymman u la ïathuh, ba u la ong ki, ïa u Jisu nga ithuh, bad ïa u Paul nga ithuh, hynrei ma phi, phi long kiei? Te uta u briew, ha uba la shong uta u mynsiem bymman, u la siat ha ki, bad u la leh jubor ïa ki, bad u la jop ïa ki, bad ki la ïaphet ïap noh na kata ka ïing lyngboit bad ba la mong. Ani ka shyrkhei shisha. Ki ksuid ki ithuh pleng ïa kata kaba hapoh jong uta u briew. Lada shu leh mynkhot ki ithuh. Ba ïa u Jisu te ngi ithuh, ïa u Paul ngi ithuh, phi dei kiei? Bad ngi la ïohsngew mynta ba U Trai u ithuh ïa phi, bad ki ksuid ki ithuh ïa phi. Hynrei ka jingkylli ha kane ka sngi nga kwah ban buh ruh, ka jingkylli nga kwah ban buh ba kata ka long, phi pat phi ithuh shisha ne em ïa u Jisu, lane phi ithuh ne em shisha ïa u ksuid? Ba lada phi la ithuh shisha ïa u Jisu em, phin da sheptieng haduh katta katta. Lada phi la ithuh shisha ïa u Jisu, phin da ïeit ïa u ruh katta katta. Lada phi la ithuh shisha ïa u Jisu em, phin da long riewblei haduh katta katta. Lada phi la ïeit shisha, lada phi la ithuh shisha ïa u Jisu, ka jingim ka jong phi ka la kylla naduh mynta. Hynrei bunsien ngi ngim ithuh ïa u Jisu, te da ka long sah kumjuh ka jingim. Ba lada phi la ithuh shisha ïa u ksuid em, phin da phet ïap tad na u. Ba phin da ïaleh pyrshah ïa u. Bad phin da isih shisha ïa u, lada phi la ithuh shisha ïa u ksuid. U ksuid ithuh ïa phi, hynrei ka jingkylli, phi ithuh ne em ïa u ksuid? Ba nga ngeit shisha ha kane ka sngi ba U Blei un ai phi ïa ka bor, ba lada phi la ithuh shisha ïa u ksuid, nga ngeit phin phet na u, phin ïaleh pyrshah ïa u. Ba un ym long uba itynnad shuh ïa phi, hynrei un long uba ijli tam. Bad phin da ingiah tam ïa u, bad phin da isih tam ïa u. Bad phin da ïohi ïa u. Te lei lei ruh phin ym ïa khublei kti shuh bad u. Phin ym ïa mynjur shuh bad u. Namar phi tip ïa u ïa kaei kaba u long. Phi ithuh ïa u kum u nongtuh, phin ithuh ïa u kum u nongpynïap briew. Phin da ithuh ïa u ba u dei uta uba thok, uba shukor, uba lamler, ba kam ju don ka jingshisha ha u. Lada phi la ithuh shisha ïa u, phin ym sngewtynnat shuh da lei lei ruh ban ïa mynjur, ban ïa ïaid lang bad u. Te kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi, phi ithuh shisha ne em ïa u Jisu? Phi ithuh shisha ne em ïa u ksuid? Bad nga ngeit, lada phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ong ïa kata na ka Salm 119, ka dkhot kaba 130 ka ong, kaba pule ïa ka ktien ka jong me ka ai jingshai bad ka jingshemphang ïa kita kiba shida. Kaba pule ïa ka ktien ka jong me ka ai jingshai. Te dei hangta ba ngi pule ïa kane ka ktien, pleng ngi ithuh ïa ka jingshisha baroh. Ngi ithuh ïa u Jisu, ngi ithuh ruh ïa u ksuid. Ngi ithuh ïa ka jingshisha, ngi ithuh ïa kata kaba lamler. Ngi ithuh ïa kata ka jingshai, ngi ithuh ïa kata ka jingdum. Ngi ithuh ïa kata kiei kiei baroh. Namar ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ha ki kjat, ka jingshai ha ka lynti. Ka ai jingshai. Lada phi don ha ka jingdum, phin ym ithuh ka rong aïu ne ka jakhlia aïu ka don. Hynrei haba ka shai ka lait, phi ithuh ka rong kaba kumno, ka jakhlia kaba kumno, ne phi ithuh shai kdar ïa kaei kaba don ha kata ka jaka. Nga ngeit to nang ïa pule ïa ka ktien ka jong U Blei, plie ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ïa ka, phin shem ïa ka jingshisha. Bad haba phi plie ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa kane ka ktien, phi don ïa ka jingshisha. Bad dei hangta Ïoannis 17:17 ka ong, to pynkyntang ïa ki keiñ da ka jingshisha. Naba ka ktien ka jong me ka long ka jingshisha. Ka mut haba phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka jingshisha. Bad dei hangta phi don ïa ka ktien, phi don ïa u Jisu. Ki ksuid kin ithuh ïa phi. Ki wan tieng ïa utai u briew. Ni, sheptieng ïa utai u briew. Kin wan ban ïaleh ïa phi na kawei ka lynti, kin ïa phet ïap haduh hynñiew tylli ki lynti. Kin da babe tad ki ksuid kiba mut ban wan ban ïaleh ïa phi. Namar ki dang kheiñ sting lehse mut ban hiar thma ïa phi, hynrei mar shu ïohi ïa phi em kin da ïa ïeng kita ki synjuk ki jong ki. Bad kin da sheptieng ïa phi, kin da ïa phet ïap tad ha ki hynñiew tylli ki lynti, ong ka ktien ka jong U Blei. Kin da jah lynti tad, kin da separate tad. Namar ba ki ithuh ïa phi ïa kaei kaba phi long. Namar ki ithuh ïa kata ka jingshisha kaba hapoh jong phi. Uei lane kaei kaba phi long. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, haba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien. Bad to ai ba ngin ym long tang ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki nongleh ïa ka ktien. Ngin ym im ka jingim kaba long artificial, ka jingim kaba shu leh mynleh, ka jingim kaba shu leh mynkhot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi to ai ba ngin long uba shisha ha U Trai. Ba nga ngeit haba ngi ithuh ïa uba shisha, haba ngi ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha ka pyllait ïa ngi. Bad haba u Khun u pyllait ïa ngi, da shisha ngin long kiba laitluid na kita kiei kiei ki jingshukor, ki jingleh mynleh. Bad ïa kata ka bym shisha kaba don ha ngi ngin lait noh baroh. Bad ngin long beit ki briew kiba long original, kiba shisha napoh, kiba shisha ruh shabar. Te dei hangta nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Bad nga ngeit phin im ka jingim kaba ki ksuid ki peit ïa phi, kin ïohi beit ïa u Jisu ha phi. Bad phi ruh phi ithuh ïa u ksuid, bad phi ithuh ruh ïa U Blei. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai ha kane ka por, don shibun bah ki briew ha kane ka sngi kiba im ka jingim i kumba shabar, ki kmen eh, ki sngewbha eh, ki sngewtynnat eh. Hynrei Trai, me i ka dohnud jong ki, ki sngewsih eh, ki kthang, ki ïam. Haba ki don marwei ko Trai, ki syngkhlieh ki jong ki ki jhieh namar ki ummat kthang kiba jaw. Ka don ka jingthylli ha ki ko Trai, wat lada shabar i kumba dap lut na dong sha dong. Hynrei Trai, me i hapoh jong ki ka don ka jingthylli. Nga sngewbha, nga kren ïa phi ha kane ka sngi. Phi don ka jingthylli ha ka dohnud ka jong phi. Phi don ka jingbymhun ha ka dohnud ka jong phi. Phi don keiñ ïa kata ka jingsngew marwei hapoh ka dohnud jong phi. Kong, nga kren ïa phi ruh ha kane ka sngi. Bad namar ba phi long thylli kumta, namar phi long marwei kumta, phi leh ruh ki kam kiba khlah khlah. Phi leh ruh ki kam kiba bym dei ban leh, phi leh da kaba phi tharai ba phin pyndap ïa kata ka jingthylli da kata ki kam kaba phi leh. Hynrei katba phi nang leh, katta phi nang sngewsih, katba phi nang leh, katta phi nang khuslai. Katta ba phi nang leh, katta phi nang sngewthylli. Nga kren ïa phi ha kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba nga da kren noh ba kata ka mynsiem jingdum, kata ka mynsiem bymman, kaba teh kaba khum ïa phi, kan phet noh na phi bad haba phi plie ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad haba phi la ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, shisha la pyllait luid ïa phi naduh mynta ka sngi. Bad phin long shisha naduh mynta ka sngi namar la phi la ithuh ïa U Jisu bad haba phi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi, U Jisu haba u rung hapoh jong phi, u ai phi ïa kata ka jingim, phi ïoh ïa kata ka jingim kaba dap kyrhai, ka jingim kaba shisha, ba kata kaba hapoh jong phi ka long kumjuh ha kata kaba shabar ka jong phi. Phin ym donkam shuh ban pretend ne ban shu leh mynleh. Hynrei phin long shisha namar phi la ithuh ïa U Jisu. Bad haba phi la ithuh ïa u ksuid phin phet ïap na u. Bad ma u ruh un phet ïap na phi. Phin jan sha U Blei te U Blei un jan sha phi. Phin ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Bad phin da ïaleh ïa u ha ka kyrteng ka jong U Trai bad un long uba la shah rem keiñ ha ka kyrteng U Jisu bad phin im ka jingim kaba jop naduh mynta ka sngi. Nga ngeit phi la thait ban im ka jingim kaba long artificial. Phi don ka mynsiem sngewrem hapoh jong phi. Hynrei phi pynpaw shapoh ba phi biang, phi don ka mynsiem jingsngewrem. Naduh dang rit ki briew ki la khot kyrteng ïa phi, ki la sin kyrteng ïa phi. Bad kata ka ïaisah haduh mynta. Bad phi mong ha ka dohnud ka jong phi. Bad nga kren ïa phi ha kane ka sngi ba U Trai u pynkhiah ïa kata ka dohnud ka jong phi. Phin kmen naduh napoh, phin kmen haduh habar. Phin donkam shuh ban pretend naduh mynta ka sngi. Phin donkam shuh ban shu leh mynleh. Ba phin da long shisha naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, nga da kren ba ka jingsuk ka jong U Trai kaba palat ka jingshemphang baroh kan long kaba dap shlei ha ka jingim ka jong phi. Haleluia. Trai, me la ong nga wan ban ai ka jingim ba kin ïoh kyrhai ïa ka. Trai, me ai ta ka jingim ba kin ïoh kyrhai, ka jingim ka abundant life. Bad ai ba ka jingaiei ka jong me Trai kan long kaba dap biang ka jingim jong ki khun. Trai, ai ka jingaiei ka jong me. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi Bah, nga duwai kyrkhu ïa phi Kong ha kane ka sngi. Ba naduh mynta ka sngi phin donkam shuh ban leh mynleh, phi la long original ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Nang ai bor ïa phi. Nga ngeit naduh mynta ka sngi phin long ki briew kiba kmen. Phim donkam shuh ban im ka jingim kaba long plastic. Plastic life. Ka jingim kaba long artificial, hynrei phin long original. Namar phi ïoh ïa U Jisu uba long original. Namar phi la ithuh ïa u. U ithuh ïa phi. Ba ki ksuid ki ithuh ïa phi. Kaei kaba phi long hapoh jong phi mynta. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.